Ha ka janmiet jong ka 3 tarik Nohprah, ha ka por kumba 6 baje eiei, uwei u transformer uba don ha ka shnong Pohkseh, Central 1, u la bthei kynsan, bad ka la ktah ïa ka shnong bad ki dong kiba bun kiba kynthup ïa ka Pohkseh, Nongshiliang bad khyndiat ki ïing ha rynjah. Haba leit ban jurip ïa une u transformer ha ka step jong ka 4 tarik, la ïohi ba une u transformer la sdang ban shna da ka department ba dei peit ïa ka tnat bording. Ha ryngkat ka jingïadon lang Bah Kitbok Paul Syiem, Rangbah Shnong, Bah Fidelis Kharkongor, Secretary Shnong, ki rangbah dong bad ki samla. Haba ïakren bad u Bah Pynïaid Sing Syiem, CEM ka KHADC, uba dei ruh u nongshong shnong jong ka Pohkseh, u la ïathuh ba la dep ban pyntip sha u Myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, u AT Mandal, bad u SDO, u AEE Lapalang Distribution Division, Keshav Pradhan, bad sha ki bor ba dei khmih ïa ka tnat bording. U la ïathuh ba kane ka jingbthei kynsan une u transformer ka la ktah ïa baroh ki longïing, bad hadien ka jingkren bad ki SDO bad engineer, la sngewthuh shai ba ka dei namar ba ym lah shuh ban kit tang uwei transformer ïa baroh ki longïing, namar ki la bun kiba pyndonkam ïa ka bording. Na ka liang u CEM la pyntip ba hadien ka jingïakren bad pyrkhat jylliew, la lah ban pynïoh sa uwei transformer uba 250 kV. Bad ïa ka jaka ban buh ïa une u transformer la ai sngewbha da u trai jong kane ka jaka, u Bah Finland Kharkongor, hadien ka jingkren bad ka dorbar shnong. Mynta ka sngi ngi don hangne Pohkseh Central 1, ha khmat jong une u transformer, ïa kaba mynhynnin ka sngi ka por janmiet ka la don ka jingbthei kaba jur ha une u transformer. Bad ka jingbthei mynhynnin janmiet ha une u transformer ka la ktah ïa kiba bun ki longïing, khamtam ki ïing kiba don hangne Pohkseh, ki ïing ba don Nongshiliang bad katto katne Rynjah, ba la duh noh ïa ka electricity, ka light, ïa kaba naduh mynhynnin haduh mynta ruh ym pat ïoh ïa ka bording electric ha kine ki bynta jong kine ki shnong. Te marmar hi nga la pyntip sha u Myntri ba dei peit ïa ka power, i Bah AT Mandal, bad la ïoh ban ïakren bad i SDO jong ka Lapalang Subdivision, ba dei peit ïa ka area ka jong ngi shane. Bad mynta step i la ïoh ban wan ryngkat bad i Rangbah Shnong Bah Paul Syiem, i Bah Fidelis Kharkongor, Secretary, bad i Doctor Ruben, Rangbah Dong, i Bah Ford na ka liang ka shnong, ïa kaba ngin ïoh ban ïadon lang hangne ban peit ïa kane ka jingeh. Bad haba ïadei bad kane ka jinglong jingman jong une u transformer hangne Pohkseh, kaba la ktah mynhynnin hadien kane ka jingbthei, ba la pynduh bording ïa ba bun ki ïing. Na ka liang jong ngi ngi la sngewthuh ba hadien ba la ïakren bad i SDO bad ki engineers na ka MeECL, ba ka daw hi ka long ba la overload palat une u transformer. Namar ba da kumno kumno la palat da ki spah tylli ki longïing, ki consumer kiba pyndonkam na une u transformer. Te kaei kaba na ka liang jong ngi, ngi la shim khia ryngkat bad ka jingïadonlang jong ka shnong, ka long ban kyrpad ïa ka MeECL ban ai additional transformer noh hangne. Te nga la ïakren bad mynta sngi ngan ïoh ban phah ïa ka jingthoh bad ïa kaban ïoh ban wanrah transformer ba thymmai bad additional transformer hangne uba 250 kV. Bad kane kan long ka, let's say, kan long ka jingïarap, ka permanent solution. Namar tang ban shu repair ïa une transformer, let's say, la shibit la long, hynrei tang hadien shi taïew ar taïew ka la duh biang, khamtam ha por tlang mynta ba bun kiba pyndonkam light. Te ngeit skhem ba kane ka jingshim khia ka jong ngi ryngkat ka shnong bad khamtam ruh i trai jong ne jaka, i Bah Finland Kharkongor, i la ai jaka sa katto katne ïa kaban buh une u transformer ba thymmai. Bad ngeit skhem hadien ba la ïoh ban pyntrei ïa une u transformer ba thymmai, let's say kine ki ïing kiba pyndonkam ïa ka bording electric na une u transformer, ym don shuh ka jingthut ha kaba ïadei bad kane ka bording electric. Te kyrmen skhem ba lah ban pyndep mynta sngi ïa kane ka jingmaramot lane ka repairing jong une u transformer ba la kem ding lane ba la bthei mynnin ka janmiet. Ïa kaba ïadei bad u transformer ba thymmai ba ngi la pan na ka department, ba baroh ka jingpynlut kan long beit na ka department MeECL, ïa kaba kin ïarap na ka department ban buh hangne namar jingmyntoi jong ki nongshong shnong bad ki longïing kiba la shah ktah na ka daw jong ka jingbthei jong une u transformer. Ngi la ïa pynbeit na ka liang ka shnong bad i trai jong une jaka ba i la ai kane ka jaka sa shi bynta ban ïoh buh une u transformer ba thymmai bad kan don ruh ka jingsiew na ka liang, let's say, ka shnong, namar ine i lyngkhot khyndew khyndiat ba ai na ka liang i trai jong kane ka jaka.